nakaliang ka Joint Action Committee jong lightly ki polling station Missay Langdong Dai Mouse Mai menta kasi kalalet ban yakandu yo Deputy Commissioner ka West Khartoum District ban ya ka Dorcas ban Dawa Pynjlan ya ka jing bandong Kyrteng thamai haki epek nakabenta ki apoi teli ki Shnong jong lightly ki PS kani ka jing karpat kadai halor ka jing menjur ka KJDC ban penne ya ki apoi teli ki Shnong na lightly ki PS Missay Langdong Dai Mouse Mai da ka special session jong ka KJDC men ha ka khandai tering panai bakhat haja apsaw lingba ka Constitution of District Council Amendment Rule haja apsaw kumla long menta kani ka bill kadangdan ha ka District Council affair ka sarkar jila manle ya ka badon kam banyo ka muhor na ulat ka jila kinong yalam ka JSC kila kerpat yu Deputy Commissioner ka West Khartoum Hills ban pa ya kani ka jing kerpat shaka office jong ka District Council affair ka sarkar jila uba Jeremiah Dakar chairman ka JSC kilai PS ha ka jingkran shakilat pathai khubor ula kerpat ya uba presto tensang minister badai pet ya ka District Council affair ka sarkar jila ban pen kloy ban penyo ya ka muhor ban ka jing menjur ulat badan buram ka jila Meghalaya nakaleng jungi mentakasngi ka JEC ka Joint Action Committee jong lightly ki polling station Missay Langdong Dai ban Mosmai ngilawan ban ya kenduk kerpang yau DC ne commissioner deputy commissioner jong ka West Khartoum district hakaba ngi pensngiau ba ki arpoit li ki Shnong ki ba kentup lightly ki polling station menta ngidang up ya ka jingmonjur lene ya ka muhor jong governor jong ka jalal ne jong ulat jong ka jala te ngila ai de jingtho ba namar ba arpo tarik kumbala bena kumbang ngila i ha ka media ba ka dei ka jing perung khaddu ne ban penrung ya kano ka ipik ka badai sya kano ka constituency te menta ka sngi ngila wan khnang shane ban ya kendu yu ban pensngeu ba at least la kumno ban Pynjlan na kumta kini ki lightly ki polling station namar ba mentang ngidang up ya ka jingmonjur jong ulat kumbang ngila i hangne ngila yo la nadu kat khandai tarik ba kala pas kerpang ya kene ka jingkerpat ka jongi ba ya arpoitli ki Shnong lightly ki polling station kila monjur da ka KHDC kabala monjur lengba da ka Constitution of District Councils amends rules arja arpsau kila monjur ban penphai biang ya arpoitli ki Shnong kamut kini ki Shnong ki tanggulabi jaslar poryu hawe maukar mausmai porskan lumoblei hadok lumsosan porlanong trai nongdubir langdongdai moguru A B C pormauling umkap gabur mesai porthanang villages under 28 ramrai jerngam constituency and at the same to 29 motion road constituency today halor kani ka banta ba ngidang up ya muhor lane ka jingsoy jong governor ha ka bedei bar ka jing monjur ya kani ka jing monjur ka bala pas ha ka station kerpang jong ka KCDC men ha ka khandai tarik benai bakat arjar arpsau te mentang ila yo ban ya keren batu deputy commissioner jong ka West Khartoum banakaleng jong ku ya ka ai ka ba ka notification ka tha alne ka DCA ka tha mau bud baik kat kum ka notification temen haka juga porong ngela kat pat yu ba at least lakum no ban forward no menta kasngi hi ya kene ka jingkar pat la ne ka jing sngiau ka jongi sya ka DCA ne ka District Council Affairs Department syate Shlong khnang ba kin yo il ne kin yo sngiau ya ka jingut jingnam jongi ki arpoit li ki Shnong ki bahap lightly ki polling station te ni nakaleng jongi ka JC ki lightly ki polling station ni kerpat ya ka sarkar lengbau ba preston kumjuru ya ulat badon burom jong ka jela Meghalaya basngeu bha ban penkloino ban soy katkum kane ka jing pha jong kane KCDC bala monjuringi ban penni bai ha ka motion road constituency ban pha jubol ne ban pha yangi sha ramrai jerngam constituency